Ta hagen ni kapor ngadon ni kapan aingu biang yo blay. Bangini sedang biang ni kini ke Jinghikai kaba ngidang dan shibun bahaba ni keren. Ngala keren shibun baha ga jing day bat ke jing pensyai ya ke jing sngot ho ki babakla. Ngala keren ya ke jing day bat kerta ke jong brio. Ngala pensyai kat tugat ni ke jing day bat ki khat Bible ke bangi penan kam. Ngala keren ru ke jing day bat ke jingej. Ngala keren ru ke jing day bat ke jing penan kam ya ke umpniang la ni ke jing tumu jongka. Ki jan kinap ke ta ter. Ngala keren ru ke jing day bat karyam ke bet ke bam ke di. Ngala keren ke jing day bat ki sngi ki ya. Ngala keren ru ke jing day bat ke sabaton. Bat ngadanget ba kat tukan ni kalong ke jing mentoy. Wat la ngala pan ong. Ba nganum keren le si dakaba benia adu kata dakibun series namar kini ki Jinghikai kidon ki bangi hap ya kaban sot ho ru ba kide ki bejerong. Dan rekat bala ni le kaban pensyai tangi ki kat tuan ni ki bedon kam. Te hakani ki Jinghikai jonga ya kini ki Jinghikai ki beper. Ngakwa agani ki por bangan ya petangi kini ki Jinghikai namar kini rap banginum le klumar nginum sngot ho bakla nginum poi ge jaka ko be nama teng ke jingbom sngot ho ya ki Jinghikai khamta mi ke ktien ke jong blay kapen poi ki brio shaga jing klumar jong ke jing ya lenti jong ki baru blay tenga kwa agani ke por bangan pen ep na gani ke Bible saka wai pat ke Jinghikai me ke sngi kata ke dai ke Jinghikai Shaphang ki Jingtynjuh. Pigani ke Jingtynjuh kidai ke Jinghikai ke badon kam adu kata-kata ban hikai kam bahaya ke beriu nganget nganom la ban pendap tangha kini ke voice message ke pementah ke sengi ngala ngan beteng pat yaka ha ki way pat ki jingpenmi ke jonga lesi ha kini ke way pat ke tayo. Di mentah ke sengi ngakuangan keren Shaphang kini ke Jingtynjuh lani ki Jingtynjuh. Bapin skau thu syai naga ketien ke jau blay. Namaria ke Jingtynjuh ru lada ngim skau thu bahaya ki. Kan penlong ya ki beriu bakin poi haga jaka ke baklumar. Basngausi ke ba poi syaba bakla ke yoklat sa ke bor jingdum. Kan wan ke jingklumar haga jingyat nanti lada ngim skau thu bahaya ya kani ke ketien Jingtynjuh. Kenang manum Islam ngakwa ngan yalami pi na ketien ke jauh blay. Pi ke Jingtynjuh ke bangamut ban keren. Ngan ong lepai pi yang ni khambon sien ngi kham kiar ban keren ke Jingtynjuh. Kham tama ke jing seng ki bukum ki jangi kumne. Ngi kham keren ke jing job, ngi kham keren ke jing roy, ngi kham keren ke jing yaj khaman, ngi kham keren ke jing kerku, ngi kham keren ke bor, ngi kham keren moye ketaka jing penon kam ke jauh blay. Rei walet kelet. Ba ka Bible ka tholut baro bat ngi hap ya ka bangin sngot ho banginum ya la na kini ki nongrem la ne ki jing shisha ki badana ka Bible ha ngi de ban nget ya ka jing roy ngi de ban nget ya ka jing kerku ngi de ban nget ya ka jing penan kam jong play tama walit klet u play u de u sngot nat ban Jingtynjuh ya ki brio nangala pen i fi na ka Bible pin sa yo i ba u play u de u sngot nat ban Jingtynjuh ya ki brio. Tingin ya pet mendaga sengi ya ki Jingtynjuh hagani ke Jinghikai ngakwa bangan yalami pi sukija bapin sngot ho kanu ke Jingtynjuh kabawan no play but kanu ke Jingtynjuh kabaklemwan no play kanu ke Jingtynjuh kabangidai ya kabangin syah but kanu ke Jingtynjuh kabangidai ya kabangin be ngin dumok iki bor jingdum naga jingim.
Timenta ke sengi ni pej naga Bible kabaning kong kabang kwa ngan pen EFP bau belehi usngot nat Jingtynjuh. Kita kada ke jinglong ke jong belai. Ini puli naga sithi jongki Hebrew kalenong kabakat ar ngan puli naga dekhot kebasan ter ke ong kini giktian. Pila klet no ia kata ke Jingtynjuh kaba pen EFP kumbah ki khon. Kukhon jonga wat nyau sting ya gajing seneng sempat nau try. Limni wat sngau tulat ngai lengai habada seneng ya me da u. Namar yau bau try u ien u seneng baru sempat yau khon bara u bapediang. Dei naga benta ka jingpen baha bapi Aisyah u blai ule epikum ki khon namar unu tau khon yau bau kupa jong u ju seneng sempat. Henry lada pilong klem ke jing seneng sempat nak babaro ngilong kinong yo bentakum ta pilong ki khon pongka. Henry ki khon kaburam. Nalor ke ni ngila judan ki kpa ke do jingi ban seneng sempat yangi ban ngila jubram miki. Hatongin kamlong shibona po kpa ki men sim jingi ban im. Namar ki shishatang kendiat ki sengi ki seneng sempat yangi. Kat baki ibet makin rai ma nang ia kaban pen mento ingi bangini bentana gajing kojango. Ti gajing seneng sempat baro kam imat menta bakalang ka kemen rai ka besngosi. Penban hadian ke penmi yo so besuk ya kita ki bala trai maka uso ka hok ken. Pia hakani gajing tho pipet yang ni ba unong tho ya gani ki Hebrew uong. Ba ngimdei pan yo sting lani ban yo ben mo ban le kumbam yo lani kumbam snap habangi kendu ia kijing seneng kijing sempat ki bawan nau try kani kada kren shai ia kijing seneng sempat ka ban nau try ngakren ia kijing seneng sempat ka dei ka ban nau play but ka Bible ko ang ikini kiktin banginum dei ban snau tulat habangi hap agijing seneng sempat ngan buat dengan ikhtian kijing tenjo. Nama ka Bible ko ang yau bau try u iet u seneng baru sempat yau kon baro yau bau pediang. Fi ya uba ubulai ulah pediang. Kamamat ki brio ki bau belai ulah pediang ki kum ki kon. Tu belai un tenjo bet ya kijing im jongki. Balai namar kadai nak benta ke jingpen baha ang Bible bangi Aisyah blai ule ingi kum gikhon bau do lang ni namar uno tau khono bau kupa jong ju seneng sempat lada pilong klem ke jing seneng sempat nak babaro ngilong kinong yo benta kum ta ngilong ki khon pongkan re ki khon kaburam ta akwangan pen i ni ketien kendiat ka baong lada pilong klem ke jing seneng sempat lani klem ke Jingtynjuh nak babaro ngilong kinong yo benta kamat baro pi ke seneng ke senio bah benta mangiyo iba ke rukom ke sistem jong ke pertai menta kala bakla ngan ong bet nang ni ke Bible kam bakla ke pertai ke bakla menta but pi menta ke pertai ke poya ke jingklumar namar ba ke sistem jong ke pertai ke kam syashu ban seneng ban sempat ban show iki kena ban ki kmek pagam dan borsho ban show ban sempat ban ngakwa ganong pi ke Bible kam bakla ladang im seneng im sempat ke kamlong ngakwa ganong pi ki kmek pa lada pim seneng ka ketin seneng ka mon pikiran pi pen pi kentu pi alam pi kai but teng haba ka poi siya bam ko ngo dan kamru yu ding sempat tinga kwa nganong pi ga ni por wat let wali ai light nang ta lada pidan ki khone yeng ngakwa ba pintim ingni ga wai lada kim dai ki ba khlam seneng khlam sempat ki khon pong ka ang Bible pi ga ta ga ba nga si ba nganong ba ke sistem menta jong ko perthai ka lapen mi ba lada ki me ki pa ki show ki khon kin chakem lada ki khon ki complain ni ganela ni kile mo kile appeal ni sha ka government sha ki police chakem sha ki we ki ri ka longom ta nang ta de kalapen mi wat school bangim bit setia gi noi ka gim laban show iki kena
kataru ke dai ke ba bhala da fimla ban discipline ada mdon ke jing sneng ke jing sempat ong no ke Jingtynjuh ke Bible ke keren chai ke ong ilong ki khon pong ka ke mot ke klem ke pa ke baju yo kum to da ba klem da don buram tinga kwa nga nong ipikin ma ngi dei ki khon jo blay ki bo blay la pen kha ars ni ngi do man se ma khoi bat ngi don kam mania aga jaka ga bo kupa jingi ba beneng udon kam ban sneng udon kam ban sempat ka bamut ka dei ke Jingtynjuh te tongan pani fi kana manum slam la kwa ba pin sngu tho i ne ba ka Jingtynjuh ka beneng kong ka dei ga bo wan no blay u blay un Jingtynjuh ba wala chaptiang ka tau blay un Jingtynjuh ba pinum la kiar nang ta u ba kumno ru unda le kumno ru pindalong kumno ru pinhap rong leng bagi tes ki bobon fi ki tes ki Jingtynjuh ki dei pet ki belong compulsory ki bangi hapan yat ki bangi hapan ikendu ki bangi mlaban kiar lagi Jingtynjuh ya ka tanga kwa fin long clear tang ba ka wai nga kwa ngan pen i pi ka por ba ka Jingtynjuh ka ba wan no blay nga ba ka Jingtynjuh ka ba wan no blay ka dei ka ba ka Bible ka ong kumni ngan puli shoy ka ta mangin si pet sedien kumno ka Bible ka kren fi ka Jingtynjuh ka ba wan no blay ka ba nga kwa ngan pen i fi ka ba ningkong ka dei haka shiti ka benengkong ki korin kalau nong ka besipo ka khat lai ka ong kini kitin ka Jingtynjuh kam simlangat apin re tangkat ka bau briu ula ban sha fi ka Jingtynjuh ka bawan no blay ka dei ka bau blay utes kat kum ka jing la jongi to ngan pen i bahaya kene bat bapindu sungtu nre blay ulang ubala ban shania ubanom sha ba Jingtynjuh ivitam ya kata ka papila nre ringkat bat kata ka Jingtynjuh un tauru bat ya galat ban lait kenang papila ban sha ya ka fi ublay wali perkhat ya ublay ba sungtu udan se beneng sungtu ngi em ublay haba Jingtynjuh utip yang ngi kipriu haba ka Bible kong ne ka Jingtynjuh kam simlawan hapin retang ka bau priu la ban sha kani ka tian fi ka dei ka ba ngakwa pin da shai ba ga jingem fi ka tes kamlong kumju ya baro ka tes kamlong kumju ya baro ka tes kawan lala ka jong kat kum ka jing la kat kum ka jing ma ka jing san ha ka jing la men sem ki tes ki wan kum ta cek bahaya kita pindup tip ka ni ka tes kawan na blay ni ka tes kawan na ki Jingtynjuh ni ka tes kawan na mar bangalehi fi hang tapin sa yo ya ka jing shisha bagi brio hakini ki sngi kim sngot ho bagi shimbet ba kanega Jingtynjuh kadai la kordet la susal la isen eiro la paisha ka jaka ka ba mdai shu ka ba kam idei shuru ki shimbet ba kanega dei ka ba wan no play nga kwa nga ong pi da pet ba bala da ka pai ka jaka ka ba pi sngot ho ba kala paisha ka ba bakla nga kwa nga pi da check ba be yo dan ka jingbam sngot ho ta yo pi bakla yo pim la ban shai yo pim sngot ho ba nga kwa ba pin duai bakandan ke jing shai fi ina markat kum kani ke tien ke jong blay ke bangi puli mentah ni ke baong ke Jingtynjuh kamu ana fin ri tangkat ke bau brio ula ban sha lesi kani de mga kwa ban de pen shai bai fi kat ke ba ula ban sha u blay utip ye pi kat no pila ban sha utip ye way kat no pat umla ban sha dan ki brio ki bakin de kendo jing aga jing em ki shuong bai kumne ki sai ong bai ngate ngaya apa ga Jingtynjuh nga ga jing em jonga long kum ujub ngi ju shim yo ujub nda bangi hap aga Jingtynjuh ngan sa pen shai jedin re das ngap hai gane ujub hi wat penyerengkat epi yala de bar ujub fi ublay utip yo ujub udan ke jinglong men siam ke jinglong jing im kabab dan bay rengkat menta what shim ba ublay Jingtynjuh ipi kum ujub ngala lek tu ai priu ngala bagi dan ke priu ke ba ong kum ta ki ba ong nga mlei pi pastor kani ke dei ba ublay Jingtynjuh yang aku ujub teng ngas ngoku mangan ong no kalau dah boleh tunjuk ipi kumujud dengan lek mga mangan duai non tu kan adu benda dep mo nomor ba dia boleh tunjuk but ngakwangan ong ipi das ngutu ba baka Jingtynjuh kan wan pet tang ba ba boleh tunjuk tangkat kum bangila ban sha
kawai ke Jingtynjuh ka bawan hagatu ka yeng lada kanja kawai ke yeng kumtu ke tu ke yeng anum layang kani kawai pat kalaban yang naman ublay usnut ho kat kum ke capacity kat kum ke jingkot kat kum ke jingtemu ke jomplay bat kat kum ke jingla ke bekidan tunjuk palat ya ke jingla ke tes jong kelas 6 bat ke tes ke jong kelas 10 kaya pair kam de jo Badai na kata daw blay de start blay de snot ho de le benyengi haba kawan ke Jingtynjuh ka banau blay utunjo yangi tangkat ke bangila bansya kada ongro ude balong ubala bansya ni ubanom sya bantunjo yangi tam ya kata ke bangila hadai ringkat bat kata ke Jingtynjuh uthau ru badi galat ban lat dai mo ubat hau galat bangilat kanang bangila bansya ya ka Hangta ngakwa pinda syai ba, pet ba yo ka Jingtynjuh kawan api, yo kam day show no play. Ngakwa pinda dua kata, long serious kata, dawat ba yo play. Banda keli, banda pet ba yo kam day no play. Yo kalau palat, yo ka jingla jopi. Naman no play tunjuk yo ki palat. Ngan syuang ipi lada pi pulih ke kitab Genesis kelenong ke baar lapi pulih ke khat benengkong ke Bible kong hadin kata ublay ulah tenjo yo Abraham fi ublay utenjo yo Abraham ublay di ba iet ban tenjo ya ki baula priang ya ki baula iet usngot nat ban tenjo ke Bible kong kumta utunjuk kumnoyo Abraham ngasukran lengkot angni utunjuk kumnoyo Abraham utunjuk da kebuang Abraham shimyu khun jamel bame ye let chikri moraya kinyayo alor way nek tigilum yo bangan sa pen ihme fi kataka de katas utunjuk blayo Abraham utunjuk da kebaw panyu khun ba marway jong uba ula iet nadu ka donot but ong yo Abraham shimno yo khun jamel Isaac ra yo laisngi yat kam jangai kiyo si jrong lo magari moraya haway na kilom kinyayo kabamat peniap yo kani ga de ka bo play tunjo to sipo la daw play ong yinga ngan ra daladi daw play kurani nga wong shimno inu khun sinrang jamel pamarwe yalam yo usya po mo lum sulong stay late peniap yo uang to ngani to ipi uplay unum pa nga ulat te banganum lai kum kata unum le lano ro unum le ngal mau tip nganum lai ro mdan be syairu perthairu kan penrami ngano manum lai ngan klumart lim le seban mangini le tingin on bay kata de surjong kusoy namar baka pa peniap ikikon nagtakadafi nga sa ong ipin kawan ngating tinjo piaban de syaiba yo kadai no play Lani yo kam day wat sidu maklumaro namar dan ke beriu betangkat buan ke jing sidu maklut klem de snut ho yo ka klem wan no setan kawan no blay u Abraham uday besnut ho yo blay marsen ong Abraham na pipuli tu ka kitab Genesis no baar na du khat beningkong baar bala u Abraham uday ubay keren banu blay o Abraham wong ngahang netroy kabamot usngot ho iga sorjong blay tieng banra yo Isak banlet kinya yo ualo jong lo magari moraya namar utikna ngakwa ngana viteng teng ngi klem tikna ngi du maklumar kani ka hikay dumak igi priyo teng teng ga penbakla ngakwa ngana vi pipulina ga Bible piyo i ga jing shisha pitip ya ga jing shisha ba ka ublay de utunjo de yo Abraham utunjo yo Job utunjo yo baro mdai tangi kini argot baro Moses ki Israel ki baro kait ki habya lamang Jingtynjuh bat ia katangan sa peni ndai nga kren siwa mendagasngi na mga ni de bijrong nga kuangan peni fi ba ka Jingtynjuh kadai ka bawblay u ay kat kum ka jingla ka jong preo Abraham ulada u ko Abraham ya lamet u tebe Isak ndala dep tau kedua ni jrong
ko makti ba kejar uraben pemio in daula pentia jorong keduan udah sei ketari udah mut Bandung ngasai sengat iga tu Jingja bau blay uang na peneng uang yo angel uang pertakloi kot kloi ngayo ibo Abraham ukongo blay do kata balada kloi angel ula kloi Abraham ban kongo yo blay ngakwa iga Jingshia kri blay ban poi jedo jata man mangi vitang mania manjurong nom empat ya poi jedo jenoro Natarai play na paneng ulati bi na pa kanya ingi tu mania na po tarai lom sejurong tarai simpot lagi ngamti bro si singi kiun light kiun empat light na martang mania ya mania ut mania huslai ban dala poi le jurong sabante yu Isak saban sei sekatari ka bas lemba o Abraham u play na paneng u hap anda perta khat kloi yo Abraham la da mem kloi u ong yo angel la da mem kloi ula kloi u thiu chakri yo ngakwa banganong ifi ublay habau tunjo yo Abraham utip bau Abraham mula unom pa kenya ko ni fi tinumla ay iwat tang pa kenya tang berer ungimla badai na kita kadaw ngakwa nganong ifi ka Jingtynjuh kamuan ray tangkat ka bau brio ulaban siya fi ka Bible kong ndaw bau Abraham ula kenya ublay tao kalat de mu tu patawlat fi yo ine ami kata Bible kong ublay ulang ubalaban siya niya ubanom siya Jingtynjuh ibitami kata kapapila ringkat ba kata Jingtynjuh untawro ikalat papinlat kana papilaban siya ika kaigat utawlat kumno yo Abraham upenmi daw lang berat namar Jingtynjuh te utes fika ketien tes ketien Jingtynjuh kumot ba ublay ule kumto mdai budamut sisyan re usukwa ban Jingtynjuh ban pek hadukat no ba Abraham u iet you play hadukat no ba u kongo you play bat ndaladep ya gani u play tawi mo u galat nakaliang Abraham Isak lakot la da debo play pa penya bet re play u taw ya galat pa daw lang brot u bala susat nagi reng tu kalau penya bat la pelait no yo Isak naga Jingyaw baru play iko mau da shong shit ang ne bau ong da shisha ala smai da ladehi pada ka kerkhungan kerkhu ya me kata ka dege jinglong ka jong blay habau Jingtynjuh tangan pen ifi sa gawai ka Jingtynjuh ko wan no blay mala ong fi kan Jinghikai kan jorong ka Jingtynjuh ko wan no blay ko apen de shai ba ka pening kong de ka bangilaban siya ka baar ka Jingtynjuh ka dai ka bau blay Jingtynjuh ka dai Jingtynjuh daga ketien ka jong das ngotenat ba ya kata de ka banga das ngotenat ba kani mat ka de ya baro ngalangan ong kani ka de ya baro ublay Jingtynjuh daga ketien jong nganda pen shai fi gani nganut ban ong kani ka kham de ye briu ki ba shakri shi shai ublay bau blay Jingtynjuh daga ketien ngam tip lah ga jing im jong fi pila judan na em kum kata ka experience rengan shupen i fi kendiat kamut ayu bau blay Jingtynjuh daga ketien haki brio ki bashakri yo blay ka judan ka ketien ka bau blay ujukuran shaki hakikat tu nepor uju ai ka ketien ya ka ai ka bakin salong la shai shisngi kajudan ketien ka bashai kedar haga do not jong brio baro ki bashakri yo blay kala banong ka bawan leng ba ka jing itu pao kala banwan leng ba ka jing puli ka ketien ka jong blay kala banong leng ba ka jing duai pios ngau ya ka sur ka jong blay ka ba kren shapi ka ba ka ketien ka bawan no blay kidon ki brio ki ba yo daga jing itu pa ko ba katasai ga jing im jong ki shirta don ki brio ki ba yo snow ya ga sur jong play
haga jingduai jongki bat kaba hit iga dot not jongki kimla klet iga ta barabau play Ukraine daga ketien ke jong uga besai ya ke ka bapin salong kan mau kanom jano hangto kanom ja hangto wat ju song shit bani yet ho brio bani kom namar katuk ka bapilit ko pelang pini kan do problem penban ke ka bafis ngot ho bau play Ukraine fi un up un pet ifi bagatu ka ketien ka bau la ai pile akum no bat katu ka ketien ka bau play la keren utun cho daga ketien kan sapoi ka por sngaba kan sapoi ka por ka bau play u up ban pendep yala ka jong ka ketien ka bau la keren sipi ndala poi ka timing u play un pendep itu ka ketien ka la keren sipi tang ba hai tu por ka tu kan isnem ngamong ka tu ni benai ka tu kan isnem pinapa niya bat ka tu ka ketien ka bau play kuren fi ka tenjo fi upet pile kumno nado ba fi sedang maniyo itu ka ketien kumno fi emal ka singi kumno fi ya piken maun em itu ka ketien ka jano pinget ne em itu ka ketien ba pi kan du jing pi bat ne em itu ka ketien na dien ba pi kan du jing du jing men pi bat ne em itu ka ketien na dien ba pi yo yaki offer ki ba bon si ki we pat ki ba ra no yaki jing mot jong pi so we pat pi bat ne em itu ka ketien ka tu ka ketien kan tenjo fi nganget pisai kata balai nga ong kata na mga tip na ka Bible ngan pen ifi na ka Bible tangi ni puli gani na ka kitab sam nganget kani ka long ka ba kodor palat ya ga jing im jong pi lada pi snotho bat pi priang ni ka ba hikai bau blai u tunjo ga Jingtynjuh ka ba wan no blai hi ka dai daga ktien ka jong blai tangi ni puli ya ga sam ka ba shis pa san ngini puli tang na du khat ka ba khat nyo namar kani kan pensyai fi ka ongkum ne ulapha yo brio hasua jongki yo Joseph la de banong ushakri yeki kijat jong u la penshitom hakinar kijat la bu yo u hakikin jerinar pinda puli kitab Genesis sabagat ho yegani Jingtynjuh yo Joseph galanong ka life nyo ka klem dat ho agani rukomba la penshitom hakinar kijat la khum ki kinjri nar klem tho amda hanrei hangni ga tho shai gong la pha yo brio chwa jongki yo Joseph la de banong shekri yiki kijat tu la pensi to magi nar kijat la bo yo u ki kinjri nar snga bhai gani ga khat ka ba khat khandai ka ongkum ne hadu kata ka por ba pendep ya ka ktien jang ka ktien utrai kala tenjo yo u sngot ho bahaya gani ga khol sngot ho ba ai gani kan ai men sem fi ai gani kan pen bet what ye ga jing ya den ti jong pi bar play fi u Joseph aga pau dang dap khat nyos nem karta u yo ye ga tu ga jing i tho pao yo i du ki song ka ba ro ba ki yang sau dong ki song ka ba jo yo i bnai ki khlor ki yang ki dem ki ngo yo fi ndau yo i ga tu ga jing i tho pao u tip bau blay u kren ga jing em jo ba ha ga we ga sngi un salong but fi puli na ga Bible ndau blay u la kren jo ka khlem jano to u ye kendu pen ban ye ka tes ye ga Jingtynjuh go bisher ka palan la bishni de ki mena jong la de ki mena jong she Egypt poi pen ban ko mumrao ga yeng jong ga tengau Potiphar la mudu ilam le ta ga tengah ga jong Potiphar ba la tap yo u jail ko mi u de nar ka jat la pen shitom yo u hagi nar ka jat on Bible bat la bu yo hagi kin jerinar kamot la da pipet ba ka to ka ktien ga bo ple Quran pan balelit poi siya gani ga jaka ka ban siya dem rao bat poi nan siya jail siya kabam dan siya bantip la da kat yo u na ga citizenship nagi kimeki pa nagi bayi masam ula kalalong umrao balong umrati Andrei ka Bible ko ong ublay upha yo Joseph hasiwa jongki kamot jongki tu gi ba men gi jong
Balai iku makalong negatif ke iku makaklaim day kalong ka basniyo ka bakla ka tu jing ito paundray kan mau. Ka Bible ko ang hadu ka por ba unda pendep ya ka ketien jango. Ka ketien utray ala tenjo yo Joseph. Fika taka day ka bang kwa ba pinda shy ba ka Jingtynjuh. Teng ni kran ni Jingtynjuh ngi klaim sngot ho. Tang si kan du jing eng kan du jing pang yung play Jingtynjuh ini ngakwa pinda sngot ho ba ka Jingtynjuh ka ba kham shisha ka day ka ne. Ba play Jingtynjuh da ka ketien. Fi ule akum no Joseph no poy ha jaka ga ba uklem knyum fi klem puli ga tu jingja jo Joseph ang tai kitab Genesis lai pinyo ter le nong lai pinyo shkhmat ter do sao po fi pilap ye ga ne ga wei ba yet ang tu pinyo ba Joseph uklem complain kan teatro klem knyum kan teatro haba ga tes balai namar ubat ya ga tu ga ktien ka ba haga jing ito pa unget bet ba hakaway gesngi katugak tien ka mga yo kan sa urlang bat katugak tien ka ba blay Ukraine u katenjo yo ban pet ho ule kum no habo po ka jige u bat ne urine me katugak tien ka ba yo urine me katugak jig ito pa ka ba yo ay ngu yo blay baka way na gilanti gi ba ngayo iyo Joseph kaday ba uklem complain uklem knyum kan teatro uklem artatien kan teatro ia katu ka bo yo sngaw no try ka klem don jing wit kan teatro yu wat la dau po ka jaka ka ba potam hari Egypt but ka ktien jom play kala ten cho yu merga Bible ko ang kini ktien hadu ka por bala pendep ka ktien ka jong ka ktien utray kala ten cho yu Majus so tanat baik ni. Aga jing pule Bible jonga ya kan nga buramba. Aga jing jonga. Nga khams nga tanat ya kan ni mani keren Jingtynjuh. Na mga yo iga ni ga jaya ga jing jonga ro. Ayo i ba blay keren. Ya ga jing jonga shibel. Kakhlem ja hang tu ngayahat penban apdengki struggle gi bubon. Andre man la teng katu ko jing keren ka banga yo sngaw. Life usan life on riusnem mensua. Ketiet haga donut jonga kapen ki ga jingmut jonga kapen ken mau yang barak borbat ngabat kata. Barak por ka banga khlem poi perkhat uplay upendap ga jong ketiet. Bat ngadang dan sibon ki banga yo ki bo play habo la keren un pendap. Bat ngakwa ipi ki basngap magani ga por. Nai syukumen ki we pergi Jingtynjuh. Kabang ngakwa bangan ong ipi ga day. Pila judan ne ngan ong biang kita ketien kepor ka bapios ngau no try. Ketien ga jong blay ga bapi ngap teng ka bat sai ga don no jofi. Ka ga bo blay kulari ga jing jofi ba un sa penlong la sai singi. Pia kendo mentai ki problem ki bisur kaya la yeng ka kam ki jam ka trai kita shongkai shoman wat aga jing shekari. Ka kwa bapindan ga jing start. Bapinom complain ro em. Repiniat be chakman dakalenti ga jong try. Banom not banom knyum banom penihar keput ban map iki priu barok bapinu indak ladai kapor ke joplay usai najil ban pensyong yo haga ket ka bajarok tam fika Jingtynjuh kamdai ka ba kemen haga tu kapor ong ka Bible rila da fi ailat ya ketien ke joplay haga jing jopi kan penmi iki so ba ki so ka hok ong ka Bible singam dan susibun ke por mangan pen ifi ke Jingtynjuh ka beningkong kadai ka balap ban sya ka ba wan oblay ka ba ar kadai oblay Jingtynjuh da ka ketien ka balai oblay Jingtynjuh da ka jingyai lenti ke jingi ngayo ka tanah ka Bible
Dengan pulih kan ni, ladang lap hingan peni fi kendiat, ladang lap ngan peteng pat. Ha, ke Bible study, lani ha ni ka jingkeren juga ke banwan. Tong gini pulih, Deuteronomy ke lanang ke pepra ke dekat ke baar. Kau gini giktian. Tumen ken mauru ia kata galenti baro ia ke bau trai, bau blejo me oleh alame me gini sau posnem ha kata geriklau. Ia kaban penret ia me, bat ia kaban tenjo ia me, ia kaban tip ke ei ke bahaga do nut jo me. Bamen sumar ne em ia ki hukum jo. Ula penret te me ula sya me ban sengut ngan. Bat ula besai me daga mana ia ke bamem jutip. Limni ki kepal jo me kim jutip. Kenang bau bentip me bau beriu im tang lau kupu. Rei bau beriu im da kektian barok bami no naga sintur ke jong trai. Ki jan kup jan sem jo me kim sim la manri malo jo me lam ni ke selajat jo me kam sim la at agini sapus nem. Kadai bamen perkhat ru ala ga donot bakum bau beriu usneng ong no utunjo. Yala ukon kum ta ken yu trai bau blei jo me. Usneng ya me. Manum pulilot mereka ka bang kwa ngan sipni finang ni kadai. Haka jingi hait lenti ke jingi. Teng ipoi hagi jaka ki ba. Kelan. Ki bangi ngolong betai. Namar ngi yakendu ia ki eki bobon haka jingi. Kani kadai ke jingi kai ke bakrau nagi khun Israel. Mau blei wang. Kan mau ia ke lenti baro ke pamalayat. Bat ngalaya lame me gini sau posnem. Kaban kong wang ban le ayu ngalaya lame me. Ia kaban penret dia me. Ini ketian penret kemat ban squeeze lot. Ia kata kejing sorong. Jong kejing sengokur pangjat penreo. Kejing sengau baki day maki kita ki balajiat. Ublay uyalam sawos nem. Ban weng lot naki ban penret lot iki ban squeeze iki. Bagian dup sengot ho yung no play. Kasotanat buang. Ia kaban tenju ia me. Ban tip ke ei kabahaga do nocho me. Fika Jingtynjuh kabawan na ublay. Kadai kani. Fiat teng fika kendu igi be aga jingim. Bat lada kadai kabawan na ublay. Pej bahaba yo. Dan ki igi ba pisarong. Ublay kuwa ban squeeze kita ke jing sarong ban. Pendu jad ya kata ban kenyat not ya fi. Mana penret ya fi ba pinsot ho ba pimla dala di daw ublay. Mereka ba aro kuwa ban yit ya ciliu ko ba dana ka do no chofi. Kata kadai ke Jingtynjuh kabawan na ublay. Kuwa ban tip lapin syakri sisane ya ublay. Ke Bible ko ulah penret ya me ulah sya ya me ba men sengot tangan. Fiki beriu ki hapan yait ni kita. Tapi syakri ublay bin hapan yait nang tambalay. Nama ublay di sengot tangan ban tenjo nama kuwa ban tip ya ke ega badon naga jingim ne bom tip kuwa ba un say nang ta bangin lang fit ya ke ega bakrau bangin lang fit ya ke kanan bangin lang fit ya ke ega bakrau but hapdeng jong ke jing sya jong ke jing tangan jong ke jing penret ke jong ke dega be pen ban daula sengot tangan pila pin mudur bau blay ula banai daga mana na bedeng kabamut utau kalan iki kon Israel ba wat ndak kila tangan syai ki begin ya daga jing tangan lu tiap beri laban tangan sa nak ka daw ule daga lenti blay ke jong ban taulan wanra daga mana banda wanra daga mana uong kadai ke jing bam ka ba pipim jutip bagi ka pa jong piru gim jutip pipim di yat baru blay haga ni ke jing em aba bi kan do igi tes dan ka por ba pim ngola syo ban yat chikamat maga jing dok maga jing tangan hari pini i blay udon mana hi pinum dak paisha ka kordet don bet ka mana play udon mana bet tengah kuat mentagi sengi bangan penkut ini ke Jinghikai ba pinang ban ong try a play angan tip ba ke Jingtynjuh ka bawan nga kadai ka bawan na me nama ba yo kham dai ka bawan na me try hikai nga kumnungan le tengin siya pet biang ini ke Jinghikai next ngit ka no ka jingker khu ka bakraw yapi
But minta ke sengiru ngai kala long ke jing mentoi. Tengin itu ai. Ko pa ha ke ni ke pol ngadap da ke jing sngongo, ya ke jing krau ke jame, ya ke jing eat ke jame. Mga yo iken try melong play badan bor. Melong play bala. Melong play ubanum kiar na gani ku try. Metin chu ya baro. But pelongi bangin sngot hukum lo bangin le. But ngangai je play menda ker khui kini ke brio lo magani ke jinghikai. Haka kerteng ke jong chisung itu ai. Amen. To blame ker khui pi ko blai chipon.